Ro baren pindon burom mala kapor. Ya sacrament kita menjual olong Ro baren pindon burom mala kapor. Ya sacrament kita menjual olong Ro baren pindon burom mala kapor. Ya sacrament kita menjual olong Kaburom hau pada kun baren mensim bakui. Maka long ha kabaning kong kumjumenta badbor jinom na jinom amen. Kodrai Jisu Habangi pe yame ngis ngo shnain bar ngis ngo tengan Kodrai kerko kardo yengi pen kandang ya kene ka por pen kandang ya ka jing duwai kabangi pelong menda pen kandang ya ka donur jongi ya ka men siam jongi pen kandang ya ka met ka par jongi da kabor Jong kene ka Jingaiei kaba mekloi ben tese halo jongi vei pai vei ko trai tese halor ka jilla jongi halor ka ri jongi halor ka prate baro ka vei ya ka jingis ne ka jome kam karpang ya baharo ki nongshun jongi kristan kiba aptap ban penjinjar yeki kiba aptap ban lebein yeki kristan ko Jisu ta eka donur jong baharo ki brio kiba persha ya ka niam kristan kiba yang persha iya me ya ka kertem bakardor jome ko Jisu ngiaiti ya ka perte ya ka longing longsem kiba sakama ya aiti ya ka ri kiba hikai persha ya ka jingikai batan rai jame ngiaiti ya ka ri kiba hikai ya ki brio kiba penslur ki pai jangri ban yang persha ya ka hukum jame ngi aiti ya kita giri kiba penslur ki brio ban shong para shinrang kiba penslur ya ki ri ban penhap kon kotrai hagane ka por ngi duai na ka benda baharo ki klong balului bala shapeniap na marka jingkwan ya lade jong kimi ki pa kotrai isne ya baharu ki kelong ktaru ya baharu ki brui ke badan jimut pan pen hap kun hakane kerlimat lese ya ki badon haki hospital ke pen hap kun kotrai kta ya ki doctor pat ki nurse ke pen slur ki briu ban pen yap ya ki kelong balui lui hak po jong ka kemi kurkuru kotrai ya baharu ki briu ki bangop hak pop ki briu ki bak im hak jimbij ki bampat tip sepanga pop kotrai melawan ban penimiengi na ka pop hagene ga sngi la pusondru sepanga jingkardor jonga jingim batme bangin dup ya jimap kerko kardo ko Jisu yengi vei pai vei bangin long ki kun ki bashanya teletelan yame habangi ngop ha ka pop habangi sno talot habangi sno dona ha ka jingim chongi wan banyarap yengi ni duairu naga benda ke jingkala ka bamut jangi nom pop baro duairu naga benda men siam hadim pen koin ai kinang ya jing tengen ai kinang ya jing light luit lemba ka ne jing duai ka bangi pelong menta Hal kerteng ukpa berukun beramen sim berkut amen Ukpa jungi uba pereng kalong kabakul kerteng jongme kan wan kehima jongme kan mo pamo jongme ha ka kandau kamba hableng to ayangi menta ka jingbam jongi ka bahala kasni Baptama biangi yang kirikan jongi kumbang yuri ma biangi balas new yangi badwa delam yangi syaga jingpan choy Henry la yangi na kabas new amen Kuble ko Maria kabadap daga Jingaiei Utra dun batpa lakar kuya kanaf dengi ginte badla lakar kuya sabak po jong pao Jisu ko Maria bakut kokmi jong ablay tuwaya na benta jongi kinokpo Menta barhag borga jingya jongi amen Nganget hau blay upa madan bor baro Nong tau kabreng bat kakadaw bat hau Jisu Kristo kun maharwe jongu
อุทรายจงอียาอุบลาปุนเอาเมนเซมบคุณยาอุบลาคานากมาเรียเทสุติอุบลาชาเลเบนฮาโปบอนติอุสพิลาตุสลาซาร์พนายาอุลายาบลาเตบิอูอุลาเฮร์ชากิยาฮากสมีกบลายอุลามิปานากิบายาอุลาคิวชาบเนงอุชงชากมอนอุบเลอุปาบดันวอร์บาโรน้ำตาลวนปัดบันบิชาริยากปิอิบัตยากยามงาเงทามินซิมบคุณหากบลานแคฟลีบคุณหากจิญาสโลกิริคุณหากจิมาบยากิปอกหากจิมีปัดกระโดพัดหากจิงเอ็มบอมจุกุดอาเมนกุปาบอมจุกุดนาตรวาหเมยากเมตปัดกัสนามกาเมนซิมบัจิงลงเลยอุคุณไปเอจงมีอุทายเกนราจงมีอุจิสุคริสบันเป็นยางนากบันตากิปอกจงมีบาจงกเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวยิสเนยางีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวยิสเนยางีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวยิสเนยางีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวยิสเนยางีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวกุปปาบอมจุกุดนาตรวาหเมยากเมตปัดกัสนามกาเมนเซมบาจิงลองเพลยอุคนไปเอจงเมอุทรายเกนราจงอีอุชิสุคริสบันเป็นเพียงนักบรรดากิปอบจงอีบาจงกเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวกบปาบัมจิงคืดงาตรวาหเมยากเมตปัดกัสนามกาเมนซิมกัจิงลงเลยอุคนไปเอจงเมอุทรายเกมราจงอีอุจิสุคริสบันเป็นเพียงนักบรรดากิปอบจงอีบาจงกเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเวนามาร์กจิงชาชิตอมบกอดิตซาจงอุตัวอิสเนยานีบัดยากเปิดให้บารอกเว
Kopa bom jikut ngaturwa hame ya kamet batkasnam kamen sem bajing long play ukon bi e jongme utrai ken ra jongi u Jesus Christ ban pen piang na kabandan ki pop jongi ba jog la prathai baro kawe namar ka jing sha shitom bakodit sa chung toi sne yangi patia ki papang ki pashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung toi sne yangi patia ki papang ki pashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung toi sne yangi patia ki papang ki pashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung toi sne yangi patia ki papang ki pashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung toi sne yangi Badia ki papang ki bashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung to isne yangi badia ki papang ki bashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung to isne yangi badia ki papang ki bashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung to isne yangi badia ki papang ki bashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung to isne yangi badia ki papang ki bashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung to isne yangi patia ki papang ki bashitom kukpa bom jukut ngaturwa hame ya kamet batkasnam kamen sem bajing long day ukon ba i e jome utrai kara jongi u Jesus Christ ban pen biang na kapanda ki pop jongi ba jong birthday baro kawe namar ka jing sha shitom bakodit sa chung to isne yangi badia ki papang ki bashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung to isne yangi badia ki papang ki bashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung to isne yangi badia ki papang ki bashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung to isne yangi badia ki papang ki bashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung to isne yangi badia ki papang ki bashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung to isne yangi badia ki papang ki bashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung to isne yangi badia ki papang ki bashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung to isne yangi badia ki papang ki bashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung to isne yangi badia ki papang ki bashitom namar ka jing sha shitom bakodit sa chung to isne yangi badia ki papang ki bashitom ko play bakut ko play badan bor ko play ba im chinom to isne yangi badia ka prathai baro kawe ko play bakut ko play badan bor ko play ba im chinom to isne yangi badia ka prathai baro kawe ko play bakut ko play badan bor ko play ba im chinom to isne yangi badia ka prathai baro kawe Kalitani jong ka chung isne chung blay ka jubab kalong to isne ngi bada ka prathai baro kawe to isne yangi badia ka prathai baro kawe ko chung isne chung blay ka bakrasoy na ka shadam kupa bom chukut to isne yangi badia ka prathai baro kawe ka jubab kalong yaro e ka ching kraw chung me yaro ya ka ching kraw chung me ko chung isne chung blay ka burom ba kraw tam yaro ya ka ching kraw chung me ka jubab kalong na shan nga shania hame ko jis ne jumble ka jimaya bomla shampang nga shania hame ko jis ne jumble ka umpolu bakursoy na ka jimaya jongga trinity bakut nga shania hame ko jis ne jumble ka ba omla ban shampang da ki bruni da ki angel nga shania hame ko jis ne jumble ba mi ka jing imbat ka jing kemen nga shania hame ko jis ne jumble ka ba kamkor banya ka beneng nga shania hame ko jis ne jumble ka tlongi kampala bat ki jingpala baro nga shania hame ko jis ne jumble ka bakan thubya ka prathai baro kowe nga shania hame ko jis ne jumble bon hiya she ka prathai ha ka dur tin malawan lungdo nga shania hame ko jis ne jumble ba mi na ka din mong badonuru jisu nga shania hame ko jis ne jumble badona po badonuru jisu badap jis ne kamtam ya kinongkop nga shania hame ko jis ne jumble badona ka yukaris bakut nga shania hame ko jis ne jumble ha ka baseng ya ka balang bakut nga shania hame ko jis ne jumble ha ka baptisma bakut
nga shania hame ko jingis ne jumble ba pen man hog yangi nga shania hame ko jingis ne jumble ba sanrane ka chingim jangi nga shania hame ko jingis ne jumble ba kudub yangi khamta matmer ka jingya nga shania hame ko jingis ne jumble ba ayangi ka jingim ba ne chunom nga shania hame ko jingis ne jumble ba don ringkat pangi haman ki benta ka jingim jangi nga shania hame ko jingis ne jumble ba dayangi na ka ding du job nga shania hame ko jingis ne jumble ka atiar ka chingkala ka bamut kinong po pa e do nut nga shania hame ko jingis ne jumble ka jinglongo ki angel bat ka jingbom shampang ki riu khui nga shania hame ko jingis ne jumble ka jingbom la shampang ya ki jingma ya ublay nga shania hame ko jingis ne jumble ka basengi na ki jingjanjar baro nga shania hame ko jingis ne jumble ka tlong ka jingsup bat ka jingmen jangi nga shania hame ko jingis ne jumble ka bakhot yangi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha nga shania hame ko jingis ne jumble ka bakantu bia baro ki mati jong u nga shania hame ko jingis ne jumble ko pansnge jong baro ki jintau play nga shania hame ko jingis ne jumble ha ka ba baro ngiyo jingis ne nga shania hame ko jingis ne jumble ko jingtingen mathiang ya ki tu ki balang aman sim nga shania hame ko jingis ne jumble ka jingkermen ki tu ki badu jingkermen nga shania hame ko jingis ne jumble ka jingja that ki tu ki bashem janjar nga shania hame ko jingis ne jumble ko jingpalai na ki klam nga shania hame ko snambat ko umatu nagadono jong jisu banlong athame jis ne yangi nga shania hame ko snamat ko umatu nagadono jong jisu banlong athame ga jis ne yangi nga shania hame ko snamat ko umatu nagadono jong jisu banlong athame ga jis ne yangi nga shania hame Kodrai Jisu Mishanya hame hakanega por kabakui kabakandam Shimti pura yangi pen koi pen kia yangi Palai lud yangi nagajing sosi Palai lud yangi na ubamen Palai lud yangi na ki pop ki bangi lale Kodrai kat bangi puson sam lai pu ar Iwei ter ipule Suk uta ubriyo ubala mapno ya ka jingle pala jungu uba ya ka pap jungu la vengno Suk uta ubriyo ya uba uble nyushu kum ubam hok ubam don jingar sap ha ka mensiem kadba ngaset yala ka pap ka medjonga kala ringstot nga udba roshisni Bad sngi bad mit kakti jame kaban kia yanga kabor janga kala drangla kumba tan ka jingshit liur te minda ngala pla yala ka pap hame ngam shimla set yala ka jing sunio ngala ong ngan pla yala ka lai ka let ha utrai ko himen ko para kane kalong ka por jang ka jingisene ka por ba pala jang ka jingisene jang utrai ba utrai un pen slay ka donut ka men siam jang inda ka ta ka jingisene ka jangu kumba ong ka sam lai po ar ngi bar ngi long gi nom pop don gi por ngi set e ki pop don gi por bangi buri e ka pop Don ka por ngilarain ban pla ki pop hautrai padutrai yaro yauta ubakoloi ban pla lut ki pop utrai yaro yauta ubakoloi ban bratli yalade shak jingisne ke jangobale ko himen ko para hagane kerle ma nginang aiti ya baor ke jing talot ke jing dona jangi Ay utrai unam pen kudi yang hemenda
na baro ki pop ki bangilale ayutrai unang penkoi penkia yangi kakatino balai ka ong kadba nang set ya ka pop bat sngi bat mit kakati jame kaban kia yanga kabor jonga kala jerang la kumba tan ga jingshit liu te minda ngapla yala ka pap hame ngam shimla set yala ka jingsuniu ngala ong ngan pla yala ka light ka let ha utrai ko himen ko para ay utrai Jesu nampen kudi ngi hagne ka lemat utrai unang ken mau ya baro ke jingale shtam jangi banwan chawu nginai tiro ya ki nong pop ki bam treben pla e ki pop nginai ti ya ki nong pop bashirke ki baset ye ka pop permit ber persngi ki dang don ha padenge jing shetam nginai ti ya ki pop jangi men siam ha dempen koi bautrai unam pen koi ye ki da ke jingisne ka changu bakin light loid ngin duai na gabinda ki bapang ki bashitam lese don bon ki bapang ki bashitam kimji yo pla e ki pop nginai ti yaki ay utrai unang isne yaki unam pen koi pen kia yaki ko himmen ko para tongin karpa ditra utrai hagne kerle mat ba unang tes se hala jongi yake jingisne ka jangu unang mapik i pop jongi unang pen kudi ngi na ki pop jongi hagne ka por ka bakandang kumbau Jesu ula kulari ka fostina bakuit bakadon ka jingisne ka jongu halor bar ki nompop hakane ka por ka bakandang hakane ka por ka bapla hallelujah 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 Jesus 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 karko ya bar ki nompop hakane ka lemat ya bar ki nompop ya bar ki kon ki balle ben ya ki we ya ki kon ki ba penjot ya ki jingim jong ki ba loy ya ki ba penyap ya ki we ya ki ba pen sir ya ki we ya ki ba pen ding ya ki we ya ki ba pen kolmar ka sukka sain jong ki we kodrai je sukta ya bar ki nompop kito ki bangop bat karni ya ka kiad ya ka drug ki bathu ya ki pesa ki ba penjon jari ka sukka sain jong ki inga sem kodrai jesu men kata ya bar ki kon ke balong ke dao jong ke jingcha ummat ya ki me ki pa ki himmen ke para men kata men pen ko dia ki na ki pop baro kodrai na ga benda ki pop jongi ni pan map na me na ga benda jong ki baro ni pan map na ga benda ka partai baro ka we ni pan map na ga benda ki pop jong lindo ki riniam ki bishop ya baro ki nong elambala ni pan map naga benda baro ki ba penja buram ya kamet ba mayan jame map ko trai pen gori ngi ko Jesu I mean siam ngi ko Jesu akane karle mat hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah hallelujah ai ka bor janga sam lai po ar kanang ban ki ar halo jangi vai pai vai bangin dup ke la ka bamod ko Jesu yarap ngi ban ka la ka bamod ban yino ya ka pop ban skauto ya ka pop da brad ya ka jing shai halo jangi bangin dup ya ka jing druna ya ka jing dalon ka jangi pen ro yangi ha ka jing shakri ba hok ya me Jesu hallelujah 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 Matrai Jesu hallelujah hallelujah ngi ro ya me ko Jesu ha ka kerteng jame ko Jesu ngateng adumak ban ngabe ya bar ka bor jang ba manuk soi do kre ta road ka smeshwar ka taro jinx new jinx me jimpang jing shitam vit ka bar ha ka kerteng jame ko Jesu ai bar ke ne ki kon ke light loi na ke jinx ni baro na ka pop baro ke bakilale hallelujah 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 Jesus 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 ko himen ko para tongin pediang ya ke jingkar ko na Jesu tongin IT eki pop changi in kular bangin late pla eki pop changi hawlindo hakini gisngi pen koid ya lade kramba ngindup yo ya ka men siam ka basngur ka bakoi da ka jings ngawrit men siam ngin pan ya ka jingar ko na Jesu halo jongi vai pai vai
Jim di angi shiti dry. Enero ya Jesus Christ. Chinom la chinom. Amen. La shayas ngingin sa perlongga maaf kendai shiteng minster. Ko himen ko para men dagas nginga la det ai ka vega jingkren baleng ni id ya jisu snu baban snap kunjuru wat ya kata naga playlist ne naga video but nang samru bat kiwe bale ni id ya jisu